julang malau sem ke hima mali mat ke executive dor barbaro ko wei hakasing blake lapan kho ya kayo du ha ka ba hakani ke jing pen kho ya kayo la senran lang do mentri war ting ha ubakhami ya katanat ka kho ka subha sanitation bat kumban ro pungut kinong tare ka hima ki baju pen kho ya kayo manla ka singi bat kumjuru ki basong dukan ha po yo du hakani ka singi la yo I ba kinong tare ka hima bat ki basong dukan kila selut ki jabo Japan ki bla set ya ki nala bat kumjuru kila yo ban kit shibun bha ki nyut na po ka yo baro ka wei wat hapadeng ka jing persang jong ka hima ban batha ya ki basong dukan ban long ki bale khu Henry dang don pat ka tu kan ni ki basong dukan ki bam sunyo ki bla bread ya ki nyut ha ki nala ki bla long pan ka daw jong ka jing set ka jabo ya ki nala bat ba ko ka ba jabo ka tuit pat shakilenti ya nakadaw jong ka jing set ki te ki jabo habakran bar umau phor umintri war tengha uloang bakani kadai ka kam ka ba julia man la usnam ban pen khoi ban sar bat kum juru ban senre da ko ya ka basa ki basa kham jabo bha kum ka basa do kha ka basa do bat kum juru shakina la ki badan atham yo molong bat ki wei ki basa nangta andala depan pen khoi kala dan ru ka jing version ha baro ki lenti ya ki chan ki badan ha yo do haba ong ba ki ba shang yo ki khami lenti ya ki hima malim ban kan pen khoi ya ka yo umentri ule thu paman la usnam baro ki jing lut haba dei bat kini ki jing pen khoi yo la lut hi da hima lingba ka jing shim kya jong upayim ainam manik sim bat ki mentri baro yo po idu hei ka tu man snem te ma ba tu le man snem ma ba bai ba ro nang song yo so ha ro kbil ti ya tu pu yo te halo bi pu ku yo yo ki ba de ben le ko de suba te na ka dau ada pu ku yo ka wan jing ki bun che kli thi te ka we ko long ba ka ba pu yo ko ton chim to shbun Rai ka ka fia bikit kin ko ki chabo chabai ai ga sumi ai puda ba kayo kalat na ka chimboy ki sky ki lu ki banda sa kut ba block kana la ba block ki lu ki banda ba block tali pai bun ni te sa kut ya ban spare kum kan ko ki na ka dau ko pai ba ro ni ma na ma chu le tum ta long ka hima ro ka sim ki klim ta ka yo ban le ko patam mà ba kin yo ka chuka tikhe ba shong shong yo na wa yo te ga nan ka yo ba ka ku ki suba kanam ya te ni ta sibu la ka yo ka chabo na wa yo ki thai amat le le te ka wei pat ko ba in ma ko ba re chu bu ko snem ma ki ku ka yo si snem ta ka ban sai ban thể xuân như vấn ta cái về đi sinh thế cái nó là cái kumbolong kani ka julut pat ki lut ina kahima cái nào cái lut bina kahima dân mà sinh cái nào các bạnขับรถไปcác bạn rถcái nàoขับรถไปว่าจะ subu kani ka jingpun khoi kini ki bayarap kuliah sina kalian ka tanat sarkar ki am kum kani ba sendet minta em cũng muốn về gặp một mình kum kani ka kawan ai pat cái này su thiết bị phía bên kia thiet ba thiết bị phía bên kia một cầm de nang em de mà em thiết bị phía ngắm tiếp kawan nó tầm bao nhiêu thiết bị phía bên kia thì kawan nó ngắm tiếp
istri baik umlah majai nyon aja kok siapa tet nak yang repeat kata pakabu kador hak sudah tek cilut kalau sim nak dorwar ngai iki bun kinong tre jong kahima ki tre stom siamo ti kumpalo menta ka nungut sa gidan kinong tre ada mentah tapi sadru pungut tangi bapun khoi ya kayo oh tang pukujur ru pungut ndu pungut kali ket nyut pak anu tili jong kahima menta menaran way mentaran way sautuli sabtuli malah kasih roning malah begini sih orang ni kit kerja mentah kalau aku pun tu percanggai ro por mensuai kalau ada pebak lah boleh nama ba sim do baro asim kam sim kia sim do sim kia ba subatai mun malah ka nuton itrai kan nyut sia sisni teh kebun kan utrok ara tapi untuk si truk lah santruk kami baik nak kamu sisi santruk tentang wan tentang kami santruk kawan kit kabun kawan kit baik nyut nak pelut mentah di bulan liur itu apa kita trip rup cekak kawan itu kata kai ka khobor jong phi nam ta kini dong sung yo ngai teng ki ya berat kuma ki japo betul ini nak sibuk kau ni kalau tentang kidong jauh kibagi kan ini yang ibu dah sebin si cakap pun bu ini kerja dan je bu tang ba tentang ki bawan jauh dah bar kita pathar itu ber pathar kata ye le ka pala ini ber pathar teh ngai menta ka yo kala kham khoi bakal kham itanat apher de su ko man sha ma ti imat le se de ga jing sim khia jong ka hima ba jong phi kham tom menteri ba pe ka khoi ka suba ti kai pat ka jing kwa jong phi ban ong ki pa ba ju buan na bar ba kirung hayo supaya ba de ban su ka ba yuan hayo yuan hayo ka ba di ban su ten ba ka de ka ka yo ka de ka plen cha ki na wan yo kan che chan pet ni ki su ka kim dei ban ber ta bo ta ban bagi su ba yuan yo ki don ki plastik ki ko ki sim ha ka ba don ki desbin yo don ber tu cha ka bu ki na yo ka cha ka desbin ki pa ber tu ka